Tnat Nongri Jingri Animal Husbandry and Veterinary Department South West Garo Hills kala Pynlong ya ke district level seminar na Bynta ki Nongri Jingri ki self help group SHG ki Integrated Villege Cooperative Societies ban iamir jingmut ban Pynlong ya ke district kaba ieng hala ki jong ki kjat ban pynmih dohkha, dohsniang, dohsyiar, dohmasi, dohblang, dohrabit, pylleng syiar, pylleng han, bat kiwei ki jingbam, badan kam man kasngi hayeng hasem. Lapli yakani ka seminar Dr R Ch Marak MCS ADC. Hakasaw tarik nailur ha Ampati. Kajing temu jong kani ka seminar kalong ban board din iki kendon bala matpang da ka National Livestock Mission Promotion jong ka sarkar India ka batemu ban yarap iki sarkar Jylla ban Pynroi yaki jingri khnang baki pat ba kinyo yaki jingbam Tnat baki don kam man kasngi.